Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hadin ke jingmi kubur ini khiat sengi baki South Lee Shnong ki pedan syakatan kaput jong ka East Jante Hills District, bat ka ri Bangladesh ki bakan top Shnong Leilong, Lejri, Huroi, bat ka Shnong Hingaria. Kila dawa na sorkar bakan IT no eki syakari Bangladesh namar ka jingsha e ben haka sorkar ka bom shimla shnai ka surok ka blabu jing e ki patba haka let kawan haka lai trek unai tung arajar arpho kinong elam jong snong Southern Border Youth Welfare Association hapo ka jing elam jong president usamlas Kembor Shadap kila lai pan IT ka dor khas how deputy commissioner jong ka East Jante Hills District uba FM dop ba unshim kya ban pensngau lem yak ni ka jing e ka jong ki patba ki basa ha ki than khaput bat kari Bangladesh kaba kilamat mentar ki post nam kenti nakadaw ka jingsha e ben ha ka sarkar jilla bat kumju ru ha kinang mikman ha ka jing ekran ba unolong kubor jang ka Batisi TV usamlas Kembor Shadap lakan tu ya ka sarkar jilla bakan sim ki ai kini ka jing dawa bat ka jing o jing nam ji pat ba nong snong bat lo maham ru balada ka sarkar kamla ban le e ya kini ka jing dawa ka seng kam ban se ban pelong da ka jing ki ka ban pensngau ya ki skor baset kulot jang sarkar Hadin ke jingmi kubor jong tu Snong Lahaling ke Snong Hingaria ke Snong Roy ke Snong Lejri ke jing gede bat ke jing thong jongti bakin ai no ya ke Snong jongti sa Bangladesh ngitip badan kedau ngolong ba jing de bat kara par unju jing de bat ko kia mar kambiang kita kedau kini South Snong hadin baki kenduk jingnya kolat kita kilerai ke sur ban dei penyeso no bat Bangladesh lada ka sarkar kamla ban tembiang kini jong kam jongki kunta ini kum keseng la kenduk pati yau disi jong ka East Jante Hills bani keren nang jing debat kene ka hang bo ka sarkar kan tembiang apply kini jong kam jongki bat pengen jing kum keseng lu minum kuah hi baki le penyeso ka Bangladesh ngliang jing kum keseng ni doa ang sarkar kamde ban subu tang jing kular Naging South Snong, kedepan pentre mardor, naging jing dawa jong naging South Snong. Ni kung keseng lada ka sarkar kena biang, ni kendu bat ni South Snong bat ni perlong naging iki, daga jing iki pa jajai.